Na Rympei U Hynñiewtrep ka channel nabynta ki padba ka Bri U Hynñiewtrep. Ka ka ba ka jella Arunachal Pradesh bat ka Sikkim kidan ka jo ka ba yapher bat ki we ki jella ka than chate lamingi ka ba sngo phala kalong ba ki mentri Sorkar hakini ki artli ki jella ki de ki Crorepati ka Association for Democratic Reforms ADR bat ka Arunachal Pradesh Election Watch kala shem ba ki affidavits jang baroh khat arngot ki mentri Sorkar kan thup mentri rangba ka jella ha ka Arunachal Pradesh State Assembly Elections araja prosa ka pau ba ki de ki Crorepati Sikkim ro baroh khat arngut ki mentri ki deki Crorepati ka jingtip ka dekat kum ka affidavit balapha haswa ka election arja aphosa Arunachal Pradesh wat Sikkim ka jingduna kaspa jongki kat arngut ki hapo Arunachal Pradesh ka dei sapo phra pon lai pholai klor ka bah Sikkim ka dei arpho wei pon nyapo ar klor Arunachal Pradesh mentri barius patam udai upema khandu na mukto ST constituency ubadan yakaspa bakot lai spa lai pho ar point san phon rew klor mentri bahe spa tam na Sikkim udai unar bahadur dahal na khamdong singtam constituency ubadan nyopo saw point chipau klor mentri baduna tam kaspa ha Arunachal Pradesh udai u Gabriel denwang wangsu na kanubari ST constituency ubadan way point repusan klor mentri baduna tam kaspa ha Sikkim udai ubhim hang limbo na yang thang constituency ubadan way point sanpo phra klor sanut ki mentri ka Arunachal Pradesh kila pen banaya kaspa bakidan bat na pedeng kini mentri rangba ka jella upema khandu na mukto ST constituency udan chispa phra pho point arpunyo klor ha Sikkim reungut ki mentri kila pen banaya kaspa bat na pedeng kini mentri bah spa tam udai unar bahadur dahal na khamdong singtam constituency ubadan khat khanai point way klor kat baka Sikkim kam dan mentri kan thei ka Arunachal Pradesh ka dan ka wei mentri ka kan thei